Ka Khasi Student Union East Jaintia Hills District Unit mentagasngi ka Shitrik Ubanai Nailor Arjab San Kalalej ban yakundu ya u Deputy Commissioner ke East Jaintia Hills District ban bo ka jingtho ban persha ya ka jingtmu ban penlong ya ka jingpen sengau pajba ne public hearing balapan bena da ka MSPCB kane ka hearing kadai jong ka Meghalaya Topsam Cement Limited thang sky ka banlong mentau benai Nailor hagasan tarik nakaliang ka Khasi Student Union ka ong kilom kilaslen kiwa doj basngur kila terkhong kal air kala kalabi jingshit ker ang kala nangkio bat kordit ya ka thain narpo shosho ka KSU ka ong sha ai ki khlau barben ki jingpa ki sim ka ai ka banjia ya ka pateng ka banwan sa katno tali kita ki hearing penjot mariang ka ba ki trash nong ki island kaseng ka ong ba ka pangro ka mansem ban kan mau ya ka to ka hearing baladep hakani ka jo hi ka company ka ba ki pulit ki sho ki bom klem jing is na ya ki kanthei khna shosho ka KSU ka ong hato kini ki pardo prasnam jongi ba ai jingkershan kim kan mau mo ya ka to ka baladep jia sha bom satit bat bangin long kimrau hala kari. Terima kasih nakaliang jungi kum ka KSU ni wan ban ikendu ya audisi soga East Jaintia District kajingri berketuka jing perbenah nampak ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan don kata ka jing persiang paiba kali kata ka public hearing soga Meghalaya Cement Limited kepada pihak Transkai te kajing ini bat kena banta nimla klaim na pau ka jing siau dio sirkom ban perkat habakat barami kisngi kata ka jing khot ban persiang paiba kali kata ka public hearing kidang poin ber kidang mi ki klau kitab kidang selen ki umbang umdi kidang ngap ke jinja klia ke tedam kum kidang mi jing sekarang kidang jor de patne ko we na kidang bunyi pesan ni ko aban tentong ba kesan ka yen hakan orim nadu bastang yen hakan orim ban persya kumi kini ki jing persiang pa ba kumi kini ki hering ban penjot ya kamariang de hakan ka khlimat ba hakan ka sing bamentaro nakaliang jong sen ibu ya kena gajing tho office jong deputy commissioner but di overview basakan utli kita ki public hearing gajing penjot mariang in island ya ki company bangun penjot kita mariang mata habang iya bani ke ya DC ipan pau hatu ki blue ki besong sekitu tadi kantan ki senong ki bapdiang ya kini ki cement factory ini ki bapdiang kita ada ban penjat ya kamariang hatu ki hun mo ban pet ban song sekwe senong namar ba isung thu ba hadin habut sakan no senam hadin amla su ban song sak senong namar ba kamariang kala sabo yong bi ana klem jong siwang ban forward ya kana stage persa gajoni cha Meghalaya State Pollution Control Board ni siyo macam besi yong ba bakat no kejinjat jong kamariang sakan no tuli kita kesinan factory kinwan de abang yo bersong publisi bentar kasi nakaliang jung ong ba nakaliang umla mulai handai unpa ya kana put fraud ya kana resti saka Meghalaya State Pollution Control Board kesakui pat nga perkat ni sakui pat nakaliang ni perkat ni ada kidang kalau kum di paiba nong song jong tu thai ketu ke public hearing jong ka Topsam hakaba pio i like kmat pio i lo baki social media ki pulit kila bom la tip na phang klem jing sedia klem jing mak klem jing isin ai ya kitu kitin thai khna bakli menta phatte phishim ya karai ba phir pediang ba phir munjur ban kashan adu tum ke mau sa kan ke jing sha terha ke jing sha sempat ke jing sha kawat ke jing sha banding ya kitu khna phim jau ke mak se phim ke mau su kita nyong kita ke bar jala kita khar ki ong maro khatam karo usko hatu kadunu jong phi kam sampai kalau aku benda umur ban keren ande hadu manta pak de phim kandit bantal takai ke banjia hadin habot mungkin le yang hadin habot hakawi kasni ngin sa kalalong kinong tong mat kinong tho ding jong ki ban di phat nak no masaka nakali ngin sang bal karai ngin persa ngintip dan job dan yang handri ini yang kena orang berwaskan ban penpau ngingi persa ya kecil pecot jang kamariang nakali yang jong sen tang kata kitin kwa ban pesat sipil ku pai ba no song ba pinjam